Ka Ri-lum Jaintia Traders Association mynta ka sngi lyngba u President u Paila Kordor Lyngkot ka pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw hadien ba ki ïew ki hat ki la khuid biang kum ha ki por ba mynshuwa. Ka association ka la ong ba dei tang ka jingïatreilang kaba lah ban wanrah ïa ka jingjop ha kano kano ka jingïaleh. Ka la ai khublei ruh ïa baroh kiba la wan shakhmat ba ki la long kiba kloi ban ïatreilang ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha ki ïew ki hat, kumjuh ruh ïa ka bor sorkar. Hadien ba ka Jowai Municipal Board, ka Jaintia Hills Autonomous District Council, ki bor district ki la pynkhuid ïa kito ki jakhlia jakhlait, ki ñiut ki ñier, mynta ka 17 tarik bnai ba 8 2021 pat, la ïoh ban pynkhuid sa ïa ka ïew thymmai kaba don ha Dongmihsngi, Ladthadlaboh, Jowai. Na ka liang ka RJTA ka kyrpad ïa ki nongdie nongthied na ki ïew ki hat ba kin ïatreilang bad ka seng khnang ban lah ban pynurlong ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha ki ïew ki hat, kumjuh ruh ha ki shnong ki thaw. Shuh shuh ka pynkynmaw ba ka jingkhuid jingsuba ka long kawei kaba donkam tam ha ki imlang sahlang. Wat lada ki ïew ki hat ki dei kiba la pynïaid da ka sorkar ne da ki kynhun bapher bapher, hynrei ka dei ka kamram jong ki nongdie nongthied kiba im jakpoh ha ki ïew ki hat ban leh khuid leh suba bad ban ai ka jingkyrshan ïa ki khnang ba yn lah ban wanrah ïa ki ïew ki hat kiba khuid katkum ka juk ba mynta. Hei jingïatoh wa kane ka nohjhep heini da ki nongshong ïew, kamjooh leh da ki chnong ki marjan marpa da man skhiat ko ka jingïohsih, ka jingïohtroi da man ko leh ka jingma ko wa khro ïa kini ki yung ki sem ko em chajan chini, khamtam ïa ki nongshong ïew ki wa hap kyllut ïa i por yong ki waroh chi sngi ha ki ïew ki hat, ni ba hap ki chong ka chong thied. Ne man ko ka sngi ko wa sah kynmo hei jingïatoh wa ka ïew thymme ko em ha Dongmihsngi, Ladthadlaboh, wa nei liang yong ka sorkar da chim khia ko wa pynkhuid ïa kani ka jhep ka jakhlia jakhlait heini. Nga sñiaw wa khamtam oi khublei ïa ka District Council ko chim khia, ni ba kani ka ïew man ko ko pynlait ka District Council. Wa ong ïa pynlait ka District Council mem u mut ore ko wa u chim khia do ka District Council, hynrei ka kamram ka yong i kam ki nongchong ïew chong hat. Waroh i em i ka bynta, em ki kamram ko ïa leh khuid, u ïa leh jngiar khnang wa ïa u wan lait ko wanrah ïa ka kjut ka sam. Lada i noh pathar i ki jhep ki jhur kam i ki jakhlia jakhlait, shisien ka sngi da wanrah ko ka jingma, da u ye ko wanrah i ki kjut ki u pher ki u pher. Nei te nei liang yong ka Ri-lum Jaintia Trader Association i kwah i u pynkynmo ïa ki nongchong ïew chong hat ha kani ka ïew thymme Dongmihsngi, Ladthadlaboh waroh hi eh. Wa naduh mynta ei wa ka jingleh khuid u man ko ko em kam ha ka chongdai chongthied yong i. Dei wa burom sa shisien kwah u pynkynmo i wa kani toh ka ïew ka yong i, kani toh ka pliang ja ka yong i. Em kam u burom i ïa ka hi jingïatoh wa te ni ba kam wa tip i katni dang hap i ïa leh thma ïa uni u coronavirus. Lada im chim khia i da wanrah ko chibun ki jingeh ha ki chnong ki thaw yong i. Nei te daw ïoh luti mynstep man kawi ka jingïakreh lang ka yong phi, ka jingei mynsiem yong phi, ka kti timun tidiang yong phi, ïa chim bynta phi ha ka khuid ka jngiar, ïoh man ko ka jingjop hi ïa ka seng beh ïew yong i waroh kam ki nongchongdai chongthied heini poh ïew. Ïoh man ko leh ka jingjop ïa ka chnong ka thaw, ïoh man ko ka khuid ka jngiar bad ïa leh ïa ki kam ki bha hei jingïatoh wa ka imlang sahlang. Khublei shibun.